La Rakhe Mynta Sngi ya kawai na kijingle nyam bashi senjisnem bat kabala rimtam jong ki jat benrew KHASI kata ka Shad Nongkrem haplau jong ka yingsa jong ka hima khairim ka badon hasmit kithai sati ringkat ki ksiar kiksa bat ki samla shenrang kila kawe ela ki whitelam bat kala long shisha ka bai i shongkun ka Shad Nongkrem ka pen i ya ka le nyam le rukom kereti dustur bat ka tenrai jong ki KHASI ya ka pamblang si im ka bala jutep rukom ka ni ka Shad Nongkrem laju Rakhe man la usnem hau benai nai wing kajing penlong ya kini kajing le nyam kalong ban pan jing kerku na ka ble sinshar na ka benta kajing la ban pinmi ya ki mar ha karep karyang bat ka bha ka miat jong ki patba ha kajing Shad lawan ban yeshim Mynta ja ki thei bat ki samla shinrang ki bala phong ya ki riam tenrai KHASI ha ka bai dei bat kini ki kenthai ki yeshim Mynta ha ka Shad kenthai ha pedeng ka jili jong ka limpung kat ba ki shinrang ki yeshim Mynta ha ka Shad masti haringkat ka watlam ha ka kti kamon bat usimpia ha ka kti ka diang ki Shad haringkat ka jingsawa ka bom bat ka tangmuri ha kini kata masa menteri rangba ukon Rakhe sangma ula IT ya ka check ka bashi klor tingka sha u Dr Balaji Singh im u badai usim ka hima khairim I would like to give my best wishes to all the citizens of our state. Our traditions and our culture is what our identity is, and it is what makes us unique. And hence, protecting, preserving and promoting our culture and our different festivals is something that we all should strive to do.